Start đến giác bại bà tăng ni dòng rập rợn bà la chu ẩn đi hả nè unong thết ẩn chu umi la có unong thết ẩn chu umi sam trun ẩn lạ bằng em mình tạm nghe làm cái này là im lặng sao làm cái gì từ mấy này gì đây bằng là đây thế chứ nào Katkum ka kerwa balapha pentip shapi da ka baburam ngi pentip bakasteng reward development organization kalayo ka jing menjur nai kong lab halins im bakayo lengkhat kabadon halengkhat khuri on penyat no hi da kasteng RWDO nadu ka arpundai tarik uno pra arjar arpoar hadu snem arjar arposan kum tangi pentip shapi kum kaburam bakane kayo lakhang no nadu bawan jia ka klam covid khat kendai mentala arsnem ka balasak ta jur pha shikat dei ha ka kamai ka ji ki parathan riwar jungi ki ba imja na kane kayo bakane kayo lengkhat kum babaro ngilatip bakade ka pleng ja jong ka than riwar na ka benta ban pendap ban besa ya ka ying ka sem bat ya ki to ki riu pa ba ki baduna ha kayo ka kot ka kamai ka ji Day halor kani ka dawba bangi kum kaseng ngim ban se ban shim kia bat ban shim ti no hi ban penyat bat ban pli biang ya kani ka yo na ka benta ban bit ban biang ki parathan ki parari ya kani ka yo ngi shim ya karai bangin sapli no biang ha ka sautarik ukala langkot arjar arpulai ha ka tegasngi ha ka por prabaje man stem kum ta na kaleng kaseng reward development organization kalapha ya kani ka khubor shabaro ki pajba ki balik yo le jahan kiba ya dia thit akan ka yo lengkhat bakin wan shong yo no hakate ka sngi lengkhat hakapor prabajeman step khnang ba ka yo kan long biang ka ba im khubali chibun ya kapor ka pakordor jungphi ban snap ya kan ka khubor ya kan ka kerwa la pha jing pentip shapi ki pajba ka than daw general secretary ka seng reward development organization uba don lang nongbri Raseng kala ai kublai snem temai basuk ya pi barok ki parathan na ka benta ba pin ya bit ya biang ha barok ki liang kublai shibun kublai shi hajar ngu